Hagadi ke puar ke bamtangis ngoban patpau jus ngu yo blei bola ai beng sin pat igani ke lat ke kapuingi benyo ban ngap igani ke kubor ke tin jong blei ngasoban wara ka jing kublei na kalian ju good news tv fi baro ibas ngap sa skor igani ke kubor ke bamanak sngi ublei gur kui pi ublei gur kui lang baro ublei nor kat lembat ni kamtam ke bang ngap igani ke kubor ke kubor ke bang kwa bangin pusan hai kani ke por ke bamanta ke dei ke jing ke ba pen ngo bhai yo le ke bang la seng no rem ada pidon ke kot ba bila pan plet ke sti ban kong pol si tesel ni akal nang ke besau ke khat ke ba khandai ha do ba khat kentien ma kum ni Henry Sepang ke ji ye para bangai phim don kam ban tho api namar ma pi pilong ibalayo hikai na ublei ken ya kabani ye perlok bat ban yale khnang ban long jarjar bat ban le yala ka kam bat ban trei dala kikti jong kikti kumbang la hukum api kani galong banta juga ketian jong blei kawa kwa bani pusan kani ko por bamta Ngi barok kum kita ki brio ki bangai chau play. Ngi dan tang gawe ka thong kata kalong ban pen ngau hai play. Ladang ngim pen ngau hai play. Kata ka jinget jingi yo play kam don nong rim em. Kam shong nong rim ai ro em. Namar kata habang inget yo play. Ngi dei ban ngau thu ro ya kita ki linti. Ke ba Ngi dei ban pen ngau hai oblei kalenti ke ba pen ngau hai oblei kadai ke badan kam tam ha ga jing jong e kom kita ki bangai oblei ngi dei ban wat kilat ngi dei ban tep kalenti upol kren khnang ya kini kalenti ke ban pen ngau hai oblei ka jing ke ba pen ngau hai oblei ya ki tesoni kalong bani kai ki no tesoni Bakin gaji bapan sumhai oblei. Ukwa ro yangi kum kita ki bangai chau oblei. Bangin pen sumhai oblei. Bangin wat kelenti, lat kelenti. Ya kaban pen sumhai oblei. Kata kalong kebadan kampa. Hagaji jungi ki bangai chau oblei. Kabenta kaban kong kabau pol kren. Ba ngin pen sumhai oblei. Kakam ram jungi ban pen sumhai oblei. Kadai sepang. Yaine ha ka jingi yaine ha ka jingi kalenti ke banang kong kalong bangin yaine ka jingi kane ka jingi ke bau pol kran ha ka ne ka tis kinong tasoni ka dei ka ta ka bala shim na ka tin grek ka bal kam na tin grek ka dei Philadelphia ka ta ka dei kentien ka bala wan ki artli ki kentien ki ba thos pang ka jingi ka ta ka long Kapilos, bat kapilos kabamot gaji snow bat kaway bat kade adelpos kabamot para tani brother kumta kane gaji mot jong kane kantin Philadelphia kade kata kaji shipara kaji hayeng ngasem kumba shipara himen para ngidon ya kata kaji kata kade ka Philadelphia Berkata kadai ke bau blei ukwa upol ukwa ublei ukwa yangi iwai pe iwai bangin don ya kata keji sipara hapadeng keji hat lenti jingi ban pen ngom hai ublei ngide ban don ya kani keji sipara Philadelphia ngi benar ngi tip ro kani Philadelphia kadai blok tho hagi kitab jing pen pau kawe na kita ki nyo tuli balang kadai ke Philadelphia Kabau Jisu pan pau Haviones pan tho Kubo ors pang ka Philadelphia Kani ke Philadelphia Kadai ke jing si para Kaba kani ke jing kalong kabadon kam tam bat kaba kerpang tam Ha ke jing jong kom ki kon ki ba pen kwa ban pen skom hayo play Namar kani ke jing Kate song kawai kom sieng sisam Kate song kawai bat ka bom la ban pen ki lano rem kani jing kalong ka padon kam haduk ta bat haba ka tesong ka bas kamro
bat ka su thiet ha ki do no jungi kani ke jing e sipara kabla sedang nado ka po ka kemi nado badang khulung nang do bangi dangi ret sipara kani ke jing e sipara kala sedang bat ka san bat ka he bat ka roi bat ka ai men sim ye wei ka ai men sim ke ban pen pha ka ai men sim ke ban pen roi kai rap bat ka kentu lo dangi dan ka ta no ka jing tmu kom sipara i persang kat bala bani ai men sim lada kam don ke jing baklang i persang man pen bet lada don ka no ro wat lah pedeng ke jing siyeng si sam teng teng lala sipara ngi don ke jing surut sipara ngi lala teng teng don ke jian ya ki ba pun jat ba burkom ki don na pedeng ke jing jing kom siyeng si sa henrei ke ni ke jing sipara ka Philadelphia ka de ke jing ke ba pedeng ke jing ki ba pun jat ba pun kom ke ba ye kendo ni kwa ye ga ban ye te song ko we namar ka ba khadu ngilong tang mangi ki ba de sipara ki ba kha naga ju ki ba mi naga ju ka kemi ukpa ngilong sing para imyo na we ba lat no mangi sipara tira mar kata la da halong kono ro ngi kwa ai ka ban ban bha ka ba khadu ba kata ka de jing ke jat jing ke ba pol kwa yang ini kum kita ki banget jauh play bangin don ya kata jing ha prang ya nanti jingi bangin pen sngob hayo play kata ka kamram jingi ban pen sngob hayo play bangin don ya kata jing ya kata ki Philadelphia ngidon kami we bangin don ya kata jing ka ba pen sngob hayo play ka we pa ka lenti ka kamram jingi ban pen sngob hayo play kre long jar long jar balai upol ukran ye gani gentien sikinong tesoni balong jar kapalang hapo tesoni kadi ke balang ka pamat sipon ke jing jar ke jing pensitom ben ye ke jing ajoki ki breu ke syakan thok ke jing kristan jungi bat ki breu ke long kita ki pamat sipon ke jing jar preng ke jing am joki Hari hapring ke jing am joki ke bakum ke taro ki long ki breu ki ba slor ke ban yalap ke gospel kiai alap kiai pertabat kiai train ap tak kam ke jong blai lama ham ki bakim dai ban yalap ke gospel lagi babon ki benta lama ham nak snong ga tha ki bagi skap jar bakim dai ban hela ban perta ke jing alap ha ke jing em jong kita ki wei bat ki mampat ngai lama ham ki dak snong Hari ini kita tesni kata por kem patiau ya kata ki hela bat ki perta bat ki le persa badal dan kita ki beri ki baile persa ki makeru ki pen pai ban le persa bat ki kita ki ban le persa ki long kita ki beri ki bampot pertho bot ya ka dinja jong jisu hi kai ya kata non violent movement ani kata ka jingale ka bom da ya snam kino benta bagi nyat dek bajai dek besuk usan inong tesuni ilong wat laki breu kim tre ik ban kelapa mot ki perta kalong ko baki pen bor kita ki breu bagian pa shuble kalong bagi pen bor kita ki breu bagian ngai bagi sngoto ya kata ki bagi sngoto baki inong tesuni ilong kita ki breu ki bom skap jar bakum kata kum ta upol yu kata jing ukwa ki bakin sngoto kata bakin kelak mot bakin long jar ban skap jar om day ya ka ban le ye ban long majun thot ban thot ye ki wei pa marka imlang salang ke ki berhot ke song ka jing sngoto lang ban ngim day ban thot ha ka jing day jing lada kim tre ban kala lada kim mon ban kala ka song ka mon juki kam day kam song ka mon jungi de ka song ka mon ka jong blai yele khnang ban long jar bat ban le yela ka kam ban trade la kikti kumbang ila hukum ipi tisni ban kong besar dekat bakat we ka banta ka balai ka lenti ban pet ngop hai jungi yo blai ka long le yela ka kam dan ko we ka tien parang ki bagi batai ki ba translate ye ka ni ka long ka baong mind your own business. Kamu buat batai start ya ke kam jong giwei. Kani kalau ngabenta ke bakrau, bat ke bakorba, bat ke basno korba ke bau pol upunan kam ya kita kinong tesuli. Ba ki day
ban le ya la ka kam ma nyo on business kata ka de kaching hukum ga jong pol yaki ba kata ga long bakin pen skob ha yo le balai namar ki kho ki nong thesuni ki prasanga ta kachi am ju ki ka long ya ka pan batai ka kam ga chong ki wei ki lap met hapdeng ta ki pra banget nong thesuni ki prasang ban lap met tang ban ya thu khana spa ka kam chong ki wei kalorni ka kam ga chong ki wei ki bakum ka ta ga dan kim ju don po hari ka ban ya thu khana sapang ukre sapang ga jing em ki ban tai ga jing em ba kan jam sem hare ki lap met tang ban ka deu ti ki wei Polo batai ki. Wat am batai start ke kam jing wei. La ni le ya la jong ka kam. Wat le batai ke kam jong wei. Bakata ka de ke jing em jong ki na hostes ni ko polo moham ki. Ka ni ru ko long jing em ha ka jing em jong ni kom kita ki banget. Nên ma la ya kata ka jing em jong ni ya kata ka jing em lor ni ka jing ya thok khana chang ki wei. Ngem la laj ban kedau ti ka chi do na jing ki wei namar kata ngi dei ban kyar na ka bakum gane ka jing lor ni ka jing sakhi lam ler ka jing kran ka jing batai ka kam jong ki wei ngi dei ban kyar ya kum gani cha jing long badang la ban le kata ila ban tun skop hayu le arangi kedau ti ki wei ti dau in kedau ya ki wei hendai baro kin kedau ira de namar kata ngim dei ban kedau ti wei Ide ban yau ye ki perlok ki kiwe ki bakham ha ban yala de. Ka wei pat ka banta ka ba upol kwa eki bakin ka lenti ka kamram bangin pen skob ha yo ble. Ka de trei dala ki jong ki kti. Trei dala jong ki kti ka ne ka banta ka ba khadu ba upol ukren trei la jong ki kti. Balai ba upol wang trei ye jong ki kti ya ki no thasuli. Kan mau ba ka gospel ka kubor juga gospel ka bakawan banyak lap bi kita ki breu ki badan po thesni ka long to kala ka bamot na ka himau blai ka lajan so ba kata ka hima ka jong jisu ka chingwan arsen ka jong jisu kala jan bakla tang ka to ka ni por ka to ka ni sngi kala de kinong thesni padeng ka jing smo khore jong ki ya la kata ka jingwan arsen ka jong trai Kim bang shoi kaban tray ban kata kim bang shoi kaban le ki kam juki ki persang ye kaban le ki tang ban wat kilat ban shukri yo ble dan na preng juki ki ba kilat dino ki don se am juki kilat dino ikta ki e bar ki junon am juki bat kilat ai no ski we dan na preng juki ki bala ino ki kam ki jam juki dan na preng juki ki bala le ki bala persang ye kaban em ki jing em kabom pahu pahai shu kila ailot sikiwei kadai bakum kata namar bakila pen kre ya kata jingwan arsien ga jong trai pen kre ga jingwan arsien jong trai barha bakile manta lanu ro ta kasmi ga jingwan arsien ga jong trai kamwan na ga jing em joke hi ab ya kata ga jingwan arsien ga kata bakot jong kasmi kam dan kam pat jia lanu ro hakum kata ka por gini gi nok tesodi ki ma de ka jingtok ka jingkerdo ka bam ka de ka jingkerdo hi bapon kiliang de halor ka ni bo pol wong trei dal ka jong ka kti bangin yo ai ka bam ngim dei ban shania ki wei ban pan jing rat ki wei lait no ka kep bangim la ka de bangin long ki bre ki smart ki steng pa tre jong ki kti ka ne ro ka long ka jing pan kan ma ngi kum kita ki banget chau lai kat bangin ang im hagani ka perthei ngi dei ban trei la jong ka kti jong ngi dei ban trei smart ki kam ki jam jing bagi dei ban trei smart ha ka jing im jing ba man ka si bat kata ka bangin la ban pendap ak jiran kam jong ka yeng ka sam jong ngi la ban pendap ak jiran kam jong kata ka ya ka jiran kam jong ki ba man ka si ngim tep la no tra ji su unwan ngim tep la no tra unwan namar kata kat namar bu ji su ong bangin long ki priye ki ba pen kre ki ban sham ba trai Ngim tip la no jisu nuan. Nama kata kat bangin ay emang kepertay. Ngide ban tray smart twisting. Nagam ta ban penbit penbeng ngajaron kam jo kamet. Habangi tray smart twisting. Ini kan maro ban shakri ublay. Bangin long gibla pun krek ban syam ublay man la kapor. Blay ukwa ngi bangin pen sngop hai ublay. Daga bangin yay ne haga jingi e kom si para.
Kajing e wat langi long ya kenduk bat kiwe bat ki para benri ki para banget ki para lok ki para jor hang no noro ngidei bandon ni kani kajing e si para kajing e ka Philadelphia mar kani kajing e kanam kut anor noro bat kani kajing e kan pen sngop ha bat kan pen bhai kano kajing pa kajing pra kino kajing bam su thu jumuro kan sop kan spai ngidei ban lang ma war bor ban long kita ki brio ki ba ngin long ki ba jar pat ngin kiar na kata ching kiu kau ngin long kita ki breo ki basmat ki man tre jo ki kam ki jam jungi ngin em ga ji em ki ba pan sngop hai pe kwa ngi ba ngin pasu hai pe u pe ngur khoi ngi long pa ro ba ngi pusan ni tian jo be tu ngi dwai ablai ngi dwai khwa chme ablai tu isnei balor khat lem bat ngi ba ngin sngop thu kumno ba ngin la ban em kita kaci em bapan sngop hai me ablai dar kat lem bat ngi atrai bakat dayat kisi ka perthei begin don ni kita kaji e chi para kajim sim kaji e iwe kam sim ban e me kajim sim ban e ki parlok par dar kat lem ni kan ra ba ada na plan jungi ki ba ma dap deng jing pang istom ada na plan jungi ki ba ma dap deng kata kajing kulmar ki long yeng no sem era ngi ablai begin wat iklat nanti ki ban sngop hai me ablai kham tam ngi sapan spai dar kat lem ni ke por Darkat lem ngani klip mat bangin long di belapun kre ke bani syabat me da bangi trace mat ha jong kam ke jam jungi bangin long di belapun kre bani syabat me mal ko por sngo atra ji duai ni por har sing ji sui duai amen